Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kajing Bampau kerteng jong ka West Khasi Hills District, kabadai kawe niki district kabala rimtam hapo ka jela, banyo ya kamadan ni lekai football kababha, wat hadian balayu I basa henriu tali ki madan ni lekai ha ka jela, kinyo aban siang do pelang plastik, lingba ka project kabala mang na ka scheme Khelo India, jong ka sarkar pedeng, leksi kalapan long ka jinglingo bat mi ru ya udak jingkeli, ubahe na ka benta kirang ya lekai jong ka West Khasi Hills, haka jo kapor leksi kan nong ka jingnang pendu jingkermen yaki kibalayai ap khmi lenti banyu I bat yo no ya kamadan ka babha haka bayade bat ka jing lekai football kumban kertiang din halor kani ka benta haka henriu tarik jong banai no pra jong snem 8000 khat pra uba bantai dor lingdo menteri katnat sport ka sarkar jilla haka sngi pinkut bat pinha perdaya ka lempung yele kai ke NDSA Football League Tournament 8000 khat pra ula pentikna baya kamadan jong ke NDSA ensiang do pelang plastik bat kani ka penong shisha ka jingkemani ki samla yele kai ka than hendai le si kani ka jingbom orlong hadu menta ka penong ka jingkta e ki samla ka than Shu kate ka jingbam yo ya kate kamadan amtang bakala penbenyaw ki samla yele kai hendrai wat ya ki seng bahalang ki bala penpaw ya ka jing smokya lor kani halor kani ka benta na kaliang jong no thok khubor ulayo banya kren bat ki katu kat ni ki rang ya le kai barem ha ka ju kapor kum ki coach ba menta kinong ya lam seng bahalang bat kinong kit kam barem jong ki club kaliang jungi ka seng FTGP ka ba min kasi nilai yo ban lek banya kendu bat ka district sport officer ha office trikam jong ka nakadaw jong kanida jingbom yo ya kaneka artificial top naka yang jumi kun ai jong ka West Khasi Hills District ni dan hi ka jing smo banyo bide bet kaneka jing bom sha kan thup nyem tek naka ai ka daw maranu sunam arajar ka kanai ni la don ka jing kerman ya ka bangin sayo ya kaneka artificial top kuna bahadu matang la don arteli ki madan football jing po jong ka West Khasi Hills ki bade jong ka sarkar kata ka NDSE playground dia senang pendeng pada antai akan nong pathar stadium kepada udana pendeng rei di jisa ni ladon ka jikremen ta bangin dei ban yo no rei susi bersemudiau ya kaba ni limba ki media ni yo so ni I duba ka West Khasi Commission ladon kalis baki ki wei district ni I baki don hadu kiblayo hadu artli tangha kanika sisin penpana mentakin kalis dekane kalau ka ai ka bangi snu baka sorkan kala ino ben ya ka West Khasi juni kamsim lakhan sina bat kamsim lakhan patio bana kalian jong ka West Khasi ka dai ko ina ka ba jutulong ye ki jing ka ima ka snam ki athletic sport ta ki ka subutu bat kiwi ki jing le ka ki ba jutulong nang ki lempung ki ba he ro ane po West Khasi ni le ju I ba ki la ju penlong ka por den rai I ba tempat dan war ka we ro kamadan ka ban long ka bet ko biang nang ka jing ya praktis ne ki jing pentebet na ka banta ki khna ya le kai ti kalong ka ai ka bangi so dio dan menin kesi nilai yo ban ne kendo bat ka te ka DSO bat ni lapan jing sai ba balai ba kai ka daw ka ba o penlong ba ka district juni shamla ban yo ban kan thuplang ka dei ka scheme na ka dei ka project but ka ni lapan jing sai ba yo se ka dei na kan ka daw ka dei na ka daw ka ba kim biang ki jaka kim long ki ba biet den rai na ka liang jong ka disu ka ya thu sai ba ki jaka baro ki long lo biet lo biang ha la da sarkar kan pensiona no ai kan ka ya kan ya ki ya ka dei ka yo dei artificial top nantas ka wei ru ka ba ka ai ji sai la ne ka ya thu ya ka daw ka long ba namar ba ka nakaliang jo ka district ki jongi hadu hanya ni pula dap kamsin madon ka proposal na ka banta ban pan ya ka dei ka ya ka dei ki project te dei na kata ka daw ba ka sa penlong ya ka district jongi kamsin la sa kan thu la ne kamsin la yo ya kani ka scheme te kalian turu ba na kalian jongka ba mentak la depan pha ya
ka proposal na kabanta u synthetic drugs entai ka madan nong pathan te ka omba lada layo synthetic drugs kamot ba ka tu kamaran ka mahapdeng ru ka along automatically ba ka layo ba ja ka tu ka artificial tough te kani kalong ka ai ka ba ni sngodiao ba hai kan di nakalian jong kinong ni khamat jong iro ki amali ni don ki amali ni nuspan jong ne ka west kasil ki ba don nakalian jong ka government jong ka sarkar MTA jisha ni sngoba ka de kamram jong ki ya ka ba kila dei ban mi se khamat ane ban pau la ne ban tunyo ya ka ne ka project na ka menta ke ching toy na ta ki rang lekai le ni ki thai lekai jong ka district ke jungi ya kani tele se kala bandai ke jimpong kit khia ke jong kiro musoban kan tu ye ki ba kiro ki dai ban sim ke jing kit khia ya ta kan kam bat kunju musoban kan tu ye ka sorkaro ba kan sim khia be dai bat kani ka bantang ya ka ba kan penyo no ai ka ya kan muston khap tam kan muston ka dai ko pui na ki jela ki ba ka wei ke district ka bala rim tam ni ba ki wei ki district ki la yo lut ki district ki barang su khai daga west kasil ki la dat yo ye ki artificial top mereka ba ka west kasil pa de habit menta kam sen pa yo ki jaka pa de ki la don ki babet ki babian te kata ka dei ka wei ka ba ka bentai ka ba mi kun ka sai ni don ka benta ban kentu na ban kerpat ye ki bor sarkar bat ki nong ni khamat jumi di kawairu nak kalian jungi kesen ni idon kaji sokhia de bakani ni nam song thai nam takani min haban ni ban yakhi ban yaksat yakani ban min haban yakendu yau minister jongka sport ba bante dor nanta bat kuncu ro min ban ni haban ban budin ya ka ai ka baka district ka nakalian jongka disu kala pha ai ka pusal bangin budin ba ka sarkar ka dei ban pun ulong no ban bangin yo no kum baki wei district ki yo lam ta hi muwei na ki bai la kai player baru so no ba ka po NDC si na kaliang zonang pri represent ko ki ban ta ho la yo hi sisin yo represent ya ka stilit asilon but kita men ba pair ni po nang stay di na kaliang zonang sunon ba kadang jim sim so dio hi dan berkat nama bangui kakum kita kujudemi hai kot kuo bangui haki media ba kacingkran ke ongba babun hi na district bapero pe layo hi ki artificial to ani tek manan pasti bapet babiang na district ndai yoi pa sham hamto pa ka west dia jumi kam don e kam tam nong stay hai sham i wat ka mairang ni wat district shipang ini pakawan ke artificial turf. Jadi kumuai nak coaches ubah jalan di kena keleng-keleng. Om tang pandai kai ham ni apa ini nongstoi. Nai sabar si keleng-keleng ham iknia. Wa sabar ka state tu ni alam di team ni lai kai. Di ndeng ni pak performan ke sini bai lai kai ham ki gobun ke level kalong ba. Nimdan tak style of playing. Paling marba nadu naka pengikai kena tu nimyo hi mengikai hangkong kepada imar nimdon ketaka kamadan ko piang di dena takatao kalong ba siap jing sha nang po level ke am sementara kan don kamadan ko piang hikai kena kamu ka pertemuan cuti kalong ni kaduna di na kaliang juang sebelum ba ni studio sebentar nimyo ya kan ni artisan top ndai ka shong sa ki nong mikma ki ripet ya ki badi ya sport apa nong sen untuk thalan nimyo kue district kue naki player jungka NDC batu kumue ru mentala kumue ru lami kemat kumue naki coaches bala represent district ki bentau hero fair nyalami kena dele se kalau ke ini ke ba penlong ini menperkat ba nak ke tau mana aliang coklat diusi ba yo ya ketika asal tau ba nak kiwi borok district yo kabu kacing kali ka
dak cengkeli bakrau ba nak ai ka dau ba naliang cepat desi kimlam bet man penyo ya kan ka arusal tau ka pada naliang congka NDSA de naliang kido kemikman pada kila ta sisa banra ya ka asal tau ka distrik jongi apa was ka se lahano no ka cakar lese kan sawanra let da ka ba met ngan karwan skamet bangin sami sigul ki pelya ki ba khambet bat ki ban penwarra buram sibun ya ka distrik ba wat ya mentaro bang impadan kan ka madan ka babha impadan kan ka madan ka bala siang ha re bros kata ada ngilek semata kinu ki events ba ki khat na po ka amefi ane na po ka directorate ro ni sa jawan dan gisnam bagi long champion dan gisnam ba yi long runners up kamut yi up to the mark andre ba lada kawan ra ka disi kala man penyo ane long mikmat ilang penyo ya kan kamadan kamut ba kan ra sibun ba ya ka buram sama distrik bat kini sibun di player kimba onde tangman oban suki lakai tang ka state ladi andre hawat aka ri bro bagi kawan skam bro ba insamiru di player ban lakai sabar ka kariru namarawat manta ada persentai bro satu kan les ngisan ingin sa don ui player naki napok ka grassroots kucing kam ba le napok commission football insa don ui player ba insa le abroad naka na insa le lakai abroad sabar ka rinda balutar player bebo mi na kan dega player na kan dega manan kiti bau yale kai na duka grassroots dan one haka under 40 under 20 te la se ka kalau ek ba kini no mikmat kinong elam jangan isi ba kini ha perkat ba tunggu kin tholat ban penyo no yang dega manan ka babyang kenang ba ila wala ek ba ba sibun nam tak lawe jong ki samna ki ba I ya ka football Senang apa jong ka West Khasi Hills kam tamane kuat kota apa nong stoin ya ka ba ngilei I ka government kala depan ai ya ki babun ba ki distrik ya kan le kawe na ki matan plastik ya kapan penmentoi kam tam ka jingile kai football hapo jong ka distrik jong ki distrik hapo jong jala ba kawe tengi na po ka West Khasi Hills kam tam po het kota na po nong stoin nisnyo benut hadu kata-kata ya ka jing bom yo bentalang ya kan ni kamadan plastik kam tam ha kan ka juk bamenta ka bangi I khod sama kichongi ka stang ban kiu ba ha jing ile kai football kam tam ha kini ki snen ki bamenta ngi I ba kini khod sama juga na kiu shaprang kam tam ha jing ile kai tela dangi mio ya kan ka madan kalong ka jing nong ka ba klau ha I khod sama kichongi ni kum kinong yalam jong ki sport menshwa nilai I katu kajing yelek kai hapo nong ston kahiar de na kata kajing bombiang kamadan ti nado menshwa kila angnot ki pajba bakin yo ndre hado kini gisngi I ba kamshimdon kano ba kalanti ban yo ya kamadan te ni I ba kun sama jeni nang ne sakmat kin sakam du jingkermen pada kimio pun di madan kai kelong damwe endang ila poisha bar joka district joka nong stoin padeng joka West Khasi Hills kiji kinoi lakai kin kham dunano kum lakai namar bakaya pher kamadan plang plastik kebala siang kerpang batkane kamadan kabangi lakai menta kumonong pendeng kam tambe hanong pendeng lakai men kapor kade kamadan kapa sniu pahabani lakai pengin itu ki player hadukan no kitbet tehendela dangi donpat kane kamadan plang plastik kebala siang kerpang kamu ki player jongi kin kham kiu shaprang ha ka jingi lekai kham tam ha kini ki por bangi I bahaka football kala imja ni kun samla bakin kamai ha ka ni ka por jongi menta tela da ka government menta kala ban ai ha West Khasi Hills kalong ka jingkur ku kala kin disop lo na kim ai ha West Khasi Hills kamut pa kalong ko ka ba pendu nong shisha yang ikut samla